Kajing kublai ye pi wei ha kerteng ka bathiang tam uji sukres ubolong nong pen em jongi. Ka benta ka ba ngin ya puson ha gani ka por. Kalong kumno ngin le hapdeng kajing kajia bat kajing ye le persya. Ngiyo i ka e ka baja ha ki babon ki jaka ha gini kisngi. Kajing ye le thama ka wei ka ri ka wei ka jela lani kata ka thama po yeng ka jingele para jaj ben rio te ka e ka bang yo iro ha ki khubor gini gisngi yo i ka jing yele persya lani kata ka jing ya kaja ka conflict ka badan wat ha ka ne ka ri ka ba iet jongi ka ri India ngim tep ka e ka banja henrei ngim smotanat ban yo i ya kanu ka jing ya snam ya kanu ka jing sha nyon ben ya kanu ka jing klumar te kum ki kristan kum nungin le hapdeng ka jing kajia ba ka jing le persya kabeneng kong e kum ki kristan ka e ka bangi de ban le kalong ban thap ya ka white lam ha ka jing sop jong ka lani ha ka we ka tien bu no ya ka white lam lari wat nom pendon kam ya kata ka white lam gospel Matthias kalnong ka ba arpun rio ka dekat ka ba san po ar ka ong kumni haba kumta u jisu ula ong ha u to thep no ya ka white lam jong me ha ka jaka jong ka naba kita baro ki ba shem ya ka white lam kin yap no da ka white lam hang ne u jisu men baw dang don ha ka kper get semane ba unduai but hagatahi ka jaka way na kisanran jong u Judas Iscariot ulawan bandeno ya u Jisu namar utip ha e bu Jisu le ka e ka jaka ka ba upenut sibon kapor ka jong u khamtam e ha ki kenta ki bakanja jong ka singi utip biang hangno u kanrat jong u udon de namar ba ula di u Jisu da ki life hogis by rupa u ne Judas Iscariot ulawan be tek ka jaka ka ba Jisu udan bandeno ya u wan rengkat bat ki nong sensyar jong ka Roman government hagitu gi por ba ki sipai Rome ti katba rang wan u Petros pat u yo i yang ta baladino u Jisu la sei ya ka wat lam ula mai ya ka skor jong wei na sakri jong rang ba lang do de hang ta ken bu Jisu ong to thap no e ka white lam jong me ha ka jaka jong ka na ba kita baro ki ba shem ya ka white lam kin yap no da ka white lam u Jisu shim mila hikai ya ka jing le persya u hikai pen ban wat ele persya da ka basniu ya ka basniu wat ai ba ka baniat namar ka baniat ngin le ka khmat namar ka khmat ngin le u khot pen ban yangi bangin long ginong pen yasuk u khot pen ban yangi bangin long kita ki ban wanra ya kata ka jing im ka ban pen yasuk te ka jing thep no ya ka white lam ka dei ka jing bom ya le persya la ne kata ka mensiem ka bom kwa ya kata ka jing ya kaja ti kum ki kristan habang yo i ka jing kaja ka jing le persya ki bakum ki ne ka wei ka benta ka bangi de ban le ka long wat nom ya le persya thep no ya ka white lam wat le persya ka basniu ya ka basniu ka baar khot kerpat yo utrai ka jing suk habang yo i ki ba kum ki ne ki jing ja kum ki kristan ngidei ban wan sha ublei bat bangin khot kerpat ya u namar u hi ulong utrai ka jing suk ulong ma u Jehovah Shalom ong ka tien ka jong blei de tang utrai ban wan ra ka jing suk ka basisha nagta ka dawat unong roi samu ong lada utrai sumar ya kanong ba kinong pej ki up leno ay ladangi don makana kita ki pulit lani ki security ki in charge officer ki department baper jong kari ka ba iet ke jongi lada utrai yada bat sumar ka jing trai jong ki kan long leno ay te kumta hapdeng jong kini ki jing ja hapdeng jong kini ki conflict hapdeng jong kini ki jing ya klumar ka jing ya le persya ka e ka bangi de ban le ka long bangin khot kerpat ya utrai jong ka jing suk ban ong trai wan ban sansyar ha ka ri ga jongi wan ra e ka jing suk weng no e ka nu ko bom dei ban don weng no e ka nu ka balong ka basniu la neu thiet jong ka jing sniu baro
ai baka jingsuk ka jong trai kan ja deng tau Paul ong ha ka city ka ba ar jong u sikinong Thessaloniki kalnong ka ba lai ka khot ba khat rio ka benta ba shakmat jong ka tu ka khot ka ong te utrai ka jingsuk ma uhi un ai ha phi ka ta ka jingsuk halakas ngi haki ei baro bat uong su utrai un long lam bat phi kata ka ei ka bangyo i na ka ne ka benta jong ka tien ka jong play try ka jingsuk ma uhi un ai kata ka jingsuk halakas ngi haki ei baro hakano ka jingye syam hapadeng jong ne ka jingye syam jong ka riu ka jela ka jongi dua yo try jong ka jingsuk ma uhi un ai kata ka jingsuk khot karpat ya utrai ka jingsuk ka benta ka balai kan mau baki dei kidak jong ki sngi ki bakhat do kumnungin le haba kum ki kristan habang yo i ki jingja baki jingya le persya ki jingya ka ja ki baja kumni hagini ki sngi ki bangi em ka benta ka balai long ba kan mau gini ki dei kidak jong ki sngi ki bakhat do hoi wat klet balat ho haga ktien ka jong ble ki thma ye ki jingya le persya ki conflict bakini ki dei ki dak jong ki sngi ki bakhat do Hashua bu Jisu sa wan shau ya ka nonglet kurem ka balong ka balang ir ki brio ki bala penkre kini kin Joshua ong ka ktien ka jong play Matthias at po sound reo ka ong bat phin yo sngo chapang ki thma bat ki jing bana ki thma to sumar wat sngo kuslai na baka dei baki ne ki ei baro kin long Jisu ong ka dei baki ne ki ei baro kin long Henry ka bakut kampat ja kadang day tang kita kidak kaban pen i baka bakut kalajan kidak jong kisngi ki bakhat do kidai kine ken ko ki paralok ba yen neta kadaw kum ki kristan ngi haban ken mau ba utrai un sawan pat ban shuawa un sawan ban bishar ya ka perthai ya ka bhabrik basnio ban rongno kita ki bala pen kre ki bala priang yu Jisu ki bala kala bomod ki bala le ya ka mon ka jong play ki bela em kata ka jing em ka ba penlong yu Jisu kum utrai wan ban rong no ya ki ban ahe ki ka jing so ka bam chu kota Henry kita ki ba em ka pop kita ki ba kanta yu Jisu kun wan bishar ya ki da ka jing bishar ka ba hadu kata ka long ka jing pensitom ka ba bam chu kota Henry ublay badap de jing blay badap de jing isnei bat hashwa jong kata ulapan i lupai ki dak kisien jong ki sngi ki bakhat do nak ka daw ngi kum ki kristan kum nongin le hapdeng ka jing ya kaja ba ka jing ya le persya habadon kini gidei ban dengkong thep no ya ka wat lam wat ya le persya ka baar khot sngop ha la ne khot karpat yo trai jing suk ka balai kan mau begini gidei kidak jong kisngi ki bakhat do to blain kar khu yang ina kan ki jing puson ni ka tien ka jong play ngan duai kan ni ka khidmat jong ni ka por ko pa jong ni ba benai ngawan ban duai nam taka ri ba ka jaj ban riu jong ni ngaduai nam taka ri India kan ni ka conflict ka badon king ko try ka jing yele persya ablay jong atro ki jing ya snam ki jing ablay jong atrai ki jing ya klumar ka badon king ko try Jisu ba kodor khamtam ablay jong atrai habang yu i ki ni ki sngi ki ba shisha ngi duai to sanshar ma meus im jong ka jing suk men sanshar ai kin ablay jong atrai kita ki bala tip eme ki bala ngai hame trai kin nom yale persya ka basnio ya ka basnio Henry kin mau ban duai nam ta ri ba jat ban ri wan ban duai nam ta ri ba jat ban ri kin ko try duai nam ta ginong sanshar ni duai kin ko try nam ban ta wei pu wei man sim ba kodor ba don ka ni ka ri ka ba iet ka jongi kin ko try nga duai ro kin ko try ba men pen mau ki bangai hame ba kini ki de ki dak jong ki sngi ba khato nga duai ba ngapa ni kini parok sang Jisu ni duai amen